ka khandai lan ha ka singiu blei kala dap smam de ki pai ba ban wan pe kai ye ki jing pen tha ba ha ba ro sau dong jong kani ga jaka long yo kum shi pen ta ban pen pho ya kani ka tayo Christmas kat kum ka jing thu de ki nong shong dukan ha kani ga jaka kani ga de ka sin ka baning kong e ba ka benta padeng jong ka khandai lan kan kring hadu kani ye ki pai ba ban wan pe kai ban shondol ya kini ki jing pen tha ba Christmas wat la kem tre ban kran ha camera Henry kia thu pan ba kat kum ka jing pe jongki ki babon na kini ki pai ba ki dei ki nong wan jo ka per thai namal la I thu na ka jing ne comment bat le shong shet ban shondol